जोहार मध्य प्रदेश। राम राम। सेवा जोहार। मोर सगा जनजाति बहन भाई ला स्वागत जोहार करता हूं तमारो स्वागत करूं। तमाम साम की कम छो मालथन आप सबान सो मिलन बड़ी खुशी हुई रही है। आप सबान थन फिर सी राम राम। Manggu Bhai Patel, ulat ke Jela Madhya Pradesh, ubala penlut ya barok ke jing em jong nagabenta ke jing bha kiri ulom. Ula IT la ke jing em, nagabenta ke em lang saalang kiri ulom. Bat kum menteri sarkar, ula tray kum usyakri re ulom. Bat ngasngau sarong bak buram ba ulong ulat re ulom ban ningkong ke Madhya Pradesh, bakalet Shah Manggu Bhai Patel. Habashang hakarinsan, menteri rangba ke Madhya Pradesh, Shivraj Singh Chauhan, ki para betre lang bat nga hakakunhun menteri ke Sarkar Pedeng, Narendra Singh Tomar, Jyoti Raditya Sindhya, Virendra Kumar, Prahlad Patel, Fagan Singh Kulaste, L Murugan, ki menteri hak Sarkar Madhya Pradesh, bat na ka parlimen, ki MP, MLA, bat ki hinmen ki para na ki imlang saalang ki reulom, ki bawan na ki kendong ka Madhya Pradesh, ki balawan bat ay jingker khu ingi baro, nga ay kublay kasngi kha basok ulot Birsa Munda. Menta kede kasngi bakraw na kabenta kari barok kaway, bat na kabenta ke imlang sa alang kiri ulom barok kaway. Menta kasngi, ke India karake ka Gaurav Divas, ka ban ningkong Ha kasien ban ningkong ha kari, hadian ka jingyo alat loy, ha karukom bakraw, ya ka lariti ki riulom kari, ka jingno senyang joki ha ka jingye alat loy, bat ka jingte ya ka jet ben riau, lakan mau da ka jing sngau sarong. Batla buram yaki. Nagabenta ke jingkut jingmut bathamai ha ka Amrit Mahotsaf. Nga ay kublay kari barok kaway. Nga penpauru ke jing sngongo sya ka imlang sa alang kiriulum ka Madhya Pradesh hang ne menta kesngi. Ngilayay yo pediang ya ke jing iet bat ke jing shania ajang pi ha ki snam balalet. Kene ke jing iet kala nang klan man ka klep mat. Ke jing iet jang pi ka aya ka bor hangi ban syakri ye pi miet balabat sngi. Paralog, kadena mar jong kene jing syakri kaba menta bag sarkar Shivraj kala ple yaki bobon ki skim ki bahe na kabenta ki reulom. Menta ha kaba sedang jong ke program baro ki brio bari ki reulom ki penpaw ki jing sngo jong ki lengba ki jing ruai ba pher halor rensan. Nga persyang ban sngo thu ki jing ruai namar bangala penlut kattu kene kapor jong ka jing em jonga ha pedeng ki reulom. Bat ngalai bagdan ka sembok perkhat ha ke ai ka baki kran. Ki pen i lagi rukom tenrai bat ka jing thmu jong ka jing em ha ka jing shat bat ki jing ruai. Kumta ngala ngap bhai ka jing ruai menta ka sngi. Habang ngala pet bhai ki kentien jong ka jing ruai. Ngan ong biang ya ka jing ruai henrei ke ai ka bapi ong. Le se baro ki kentien ki pen i ki brio jong kari ya ka daw bat ka jing thmu ban im bhai ya ka jing em. Pila pen i menta kesngi lengba ke jing shat bat jing ruai ya ke jing mut jong ke jing im. Kamet kala ban puot bat on syam ya ka ha ka kendo. Lek men barabor bat klet ka kerteng ublay. Pet ke ai ka bagi reulum ki thu yangi. Ke leo jing hikai ha ka rukom ka basisha. Loong syo balapen lut ki bon snem ha ka jing lek men. Kam syam lawan ra jing job yaki. Ke leo khun bat baro si jing im. Bat ha ka bakot ki kala ka bamut bat babir. Ka kendo ki lengkha bat ki tiar kim dei ki jongno ru. Pet ki ai ka baki reulum ki batai hangi. Kalong lena ai ban sngo sarong hala ka jing mut. Kini ki spa kim don jing mentoy. Hab ban e no ya ki hang ne. Ki kentien balakren ha ka ne ka jing ruai bat ka jing shat ki di ki sembok perkhat ba bhatam ka jing im bala ai de ki hinmen ki para reulum ki ba im ha ki klau. Kei ke banlong ke jingklan ke bakam krau jong kari banye kene. Kei ke banlong ke spa ban i syadien
ka ba kham krau banya kania ka e gaban long ka jing don jong kari ka ban kham krau banya kania paralog Dainamar kani ka jing shakri ka ba menta ba ka sarkar u Shivraj kala plie ki babon ki scheme ki ba he na ka benta ki reulom la ka long ka Ration Aapke Gram Yojana ne ka Madhya Pradesh Sickle Cell Mission kini program baroar ki don ne ka benta ba kongsan ban pen bhai ka kot ka khya bat ka bam ki reulom ngasngo hun ba ka bayo e ye ki marbam hapo ka Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana kan long ka jingerap bakrau ye ki long yeng ki reulom ha ka por jong ka corona menta ha ba ki marbam baduna dor bha kin poish ki yeng jong phi ha ki shnong ya ka por jong phi la tengkai bat phem dan kam sho ban penlut ya ka bailet baiwan wat haswa ka Ayushman Bharat scheme ki reulom ki lio jing sumar ei ha ki babon ki jingpang ki breu baduk hakari ki yo yaka ngasngok men baha Madhya Pradesh ki long yeng reulom ki yo e ketika hakarukom ke bastet ki donru ki kubor balayo halor ki jingkli balami shaphang ketika hakiri balanang lastat jong ke perthai hendrai ki hinmen ki para reulom ki snotho e ke jingkongsan jong ke jingshim tika ki pdiang ru yaka bat ki le la ke benta ban plat em yakari kabadai ke ai kabadan jingmut ka perthai barakowe ke yakun yakne ka khlam bakrau bha ha kishis pa asnam bat ban yale persya aikane baro ki dikhot ke emlang salang ki reulom ki lawan chakmat ban shimtika kalong shisha ke ai ka basngo sarong ki brio balanang lastat ki basa akinong ba ki li ojing hikai shibon na ki reulom parlok mentakasngi haswa banwan hangni ha Bhopal ngalayo ekalat ban ple ya ka Bhagwan Birsa Munda Freedom Fighter Museum Haranchi kadeka kamram jongi banwanra hakmat kari ya ki khana ki bashlur shaphang ki reulom ya ka ei ki balale ha ka pore khi lat lot bat banya tho ha ki pateng bamenta ha ka por badang sha ate amrau kila don shibon ki jingele persha ya ki jing senshar ki phareng bakan thop ki jingya ki khasi bat ki garo ki mizo ki kol lakalong ka jingshlur ka gond Maharani Veer Durgavati ne ka jinglan lade ka siem Kamalapati kari kamla ban klet yaki ya ka jingele jong Maharana Pratap Bashlur omla ban mudur klem ki bihil ki Bashlur ki bala len lade rengkat badu Rana Pratap ha ka madan thama ngis ngongo yaki baro ngin omla ban siu kliang yaki henrai da ka bangi kan mau buram ya ka jingle jongki da ka babo ya ka jingkan mau ngila ban pendap yala ka jingkit kle henmen bat para menta habanga kran chapi shaphang ka bapen ne yala ka jingyo apateng ngakan mau ru ya unong tho history bapau nam kari ushif shahir Baba Saheb Purandare layo jing tip ne ka step ba ula khlat no ka jingno senyang u Baba Saheb Purandare balayo eko khusnam Padma Vibhushan sha ka jing em jong u Chhatrapati Shivaji Maharaj banra ek history shakipatkar kalong ka bakordor ka sarkar hangne kala ai hu ya ka khusnam Kalidas Award ki jinghi kai u Chhatrapati Shivaji Maharaj ki ba u Baba Saheb Purandare ulabo hakmat kari kin beteng ban ai men siem yangi ngi ai buram ya u Baba Saheb Purandare paralog manta ka sngi habang ya kran shaphang ka jingno senyang ka emlang salang ki reulom sha ka jingte ya kari na kransan balai ilot kari barok kowe ki don ki breu ki basngo lengo kini ki breu kim nget katno ke emlang salang ki reulom kala no senyang sha ka jing pen klan ya kalariti ke India kadaw na kabanta ka ne kadai bai ka jingno senyang jongki om shim le yatho ne la shu le aklet no yaka bat wala da le yatho ru ya ka jingte blai hakarukom ka baduna bha kane kalaja namar kito ki bapanyat ya ka sarkar hakari di pausnam hadin balayo ek jinglat lot kila bo shwa hakmat ya ki ki ba ki perkhat shwa na ka benta ka jingmen toy jongki yala de wat hapdeng ka jing penlong ya kumba shipho na kshispa ka jingdon ki breu hakari da ki pausnam ya ki imlang salang ki reulom ya ka lariti jongki ya ki jingla jongki la shule bamsut nyo ka jingsha shitom ki reulom ka jing penang pen start ki khon jongki bat ka kot ka khya jongki kam shim la long ka ba kordor hakata kapor paralog
ka jingno senyang ke emlang salang ki riuluam ha ka jingya lenti ka lariti gari kala bon bha toyo thu hanga hato klem ka jingno senyang ki riuluam la abandan ka jingjob ka jing em ulot ram da lei ruem kapor bala penlut bat ki beriau basa haki klau kala no senyang bha ban pen kladur ya ukun siem sya umaryada purushotam hagaju kapor basa pen rengkang par ulot ram ulayok mensiem na kerukom em bat baro ki benta jong ke emlang salang jongki paralog lada khan kor ya ke emlang salang ki riulum lada bo shwai ki hakmat kalong ke badan kam ban yai kren syapang ki kam sneu belale ki sarkar bahaswa kalong ke badan kam bandon ya ke jingya tai haman laki rensan nadu mangalas sedang ya ke jing syakri patba ha Gujarat bon posnam menshwa ngali I komno katto kani ki sengsan perthai hakari kila penduk la ki emlang salang ki riulum haki kam penroy haba kila wat ki vote na kapor syakapor rengkat bat ke jing kular ban pendap ki jing duna ha kapor election bat haba kila wan ha kabor sensyar ya ke ke beladai ban le na ke benta ki riulum la syui no kumto hadian mangalalong menteri rangba ka Gujarat ngala sedang ki babon ki jingyalap ban wanra jingkala ha ke emlang salang ki riulum ha kato kejela haba gari kala plelat yang ban syakri ha gasnam arajar khatsau ngalabo ha khamat ya ka bha kamiat ki riulum henmen bat para menta ki riulum kala yo lang markum jo ki kampen roy hakari la kalong ka yeng na ka benta ki baduk ki pankhana ka boring electric bamdon kam seo ka gas shed jing shed ki skul ki surok ka jing sumare kini baro ki urlong ha ki jakar riulum kumbaja hakari barokowe lada ki hajar jong ki klur tengka ki poi bet ki bank account jong ki nong rep hakari ki nong rep badi ki riulum ru ki yo ha kajuk kapor menta lada ki klur teli ki long yeng hakari ki yo ko umdi ka bakhoj halaki yeng ka kamru ka yat stat ban penpoi syakilong yeng jong ki riulum labon bon snem ki kenthai ha ki than riulum ke le shitom na kadaw ka jingker do pitip bhaya kani ngasngo kmen balai phau lak teli ki long yeng ha ki than nong kendong ka Madhya Pradesh kila sedang man yo na ki kor hapo ka jal jivan mission bon na ki kidai na ki than riulum paralok habe kren chapang ka jingroi ki riulum laong baki than riulum kidai ki jaka ki ba bhaban poi kini kidai tang ki jing ai daw nagani ki jing ai daw yigilat jing mentoi shamlapan poi shwa syakini ki than la shu ben yaki paralok nagani ka rukom perkhat ki district babon ki riulum kemyo wat ki jingdon kam ba kongsan habala dei ban tre shitom banwan ra jing roy yaki henrei la khen sa dien penban yakini ki district henmen bat para omdon ke jela ka district ki beriau na ki emlang salang ki bakwa ban sya syadien haki kampen roy ki don lagi jing angnut ka bah khmat ka sarkar jongi ka dei ban penurlong yakini ki jing angnut bala ben haki snam ba menshwa menta de ki jing kerkhu jongpi yakini ki jing angnut lanang pendap hapalat chispa atli ki district habro ki skim penroy jong ka sarkar pedeng labo shwa hakmat ki district jong ki riulum ya palat chispa san fautli ki medical college lamang na kabenta ki district bamdon hospital paralok ki than riulum kari kilong ki beriu spa haki jingdon henrei kito ki badan hak sarkar menshwa kili ben kini ki than ngipat ngibot ikerukom trekam ban pendon kam hakerukom kabadai yakini ki jingdon hapo ke district mineral fund ya kumbasan pau hajar klur tengkala ya opediang de ki jela mentai ke spa jong pi la pendon kam na ke benta jong pi bat ki khon jong pi ngilawan ra bon ki jingkala ki mat trekam ki bedai ba ke jingti marpo khando khnang ba ki lat yo kam kindon na ke benta ki than riulum henmen bat para kani ke kapor bantai ke India ke basania halade kani kan omla banlong klem ka jingedon bentalang ki riulum pili le se ki khusnam padma bala aidang shen haba ki parlok bawan nak emlang salang ki riulum kilapoi harashtrapati bhavan kim shimla phong juti ki kejat kaperthai baro kawai kalas ngau lengo kini ki beriau batrei haki than nong kendong kini ki riu shlur kari kilong ki mau kordor jongi henmen bat para kam judan ke jingduna ka sap haki emlang salang ki riulum henrei ka basngosi kalong bagi sarkar ki ba menshwa kim shimla plelat na ka benta jongki kajing penlong bat kajing thau iki
kadai ke benta jong ke rukom em ki riulum. Kapan kemene ke donot jonga ban yoi ki kam batrai di ki kentai ha ke em lang sa alang ki riulum haswa bangan wan hang ni. Ke ei ke bor bagi don hakikti jongki. Kene ke jingla jongki kam shimla don jing penyaso bat ki yo. Mudur ke ei ke basuk kum ke jing rep siet kala syate haki an. Hato ki riulum kim don ke hok ban kamai na ke batung siet ni na ke badie yu. Ngilapen kelai ke ni da ke bapen kelai ki an klau. Paralog dagi postnem ya ke imlang salang bala e ben bat bala penap ban yo ya ke jing urlong ki jing dan kambarit jongki mentala penlong yaki ban syania haladi ke imlang salang ki riulum kala shna jing shna da ke dieng bat ki mau dagi spasnem nrei menta ya ke yo la pen yo na ke benta jongki la de kini ki tiar online lengba ke trifed portal haki yo jongkari bat jong ke perthai ya ukrai bam juda kampet bah menchua lapen kelaya u syo umar bam bakordor ke India menta. Paralog la kalong ka Vandhan Yojana ne ke jingwan ra ki marklau hapo ke MSP ne ka ba aibor ki seng jong ki kenthai la thau ki kabu ha ki thain riulum ki sarkar ba menchua ki aya ke MSP hatang pra ne shipojat ki marklau menta ke sarkar jongi ka ai MSP ya kumba khandai pojat ki marklau ka jinge pher ka bakrau ba ila penyaso ya palat Hajar san spateli ki Vandhan Vikas Kendra bat palat laifonyo hajar teli ki Vandhan Self Help Group. Menta kumbah nyolak shiteng ki company ki dan benta bat ngi ban aikam bat ban sengkam. Ke sarkar jengi kala syemikilat da ke perkhat na ke benta ki jaka klau. Da ke ba ai wai snem kumbah arpau lak teli kini ki jing ai wai hagi jela. Ngila wengi ki jing kuslai jong ki lak ngut ki riulum. Henman bat para ke sarkar jongi ke buah khmat ke puli puthi bat ke jing tebet terekam ki samla riulum. Ka Eklavya Model Residential School kawan ra jing syai bethamai ha ke puli puthi ki than riulum menta. Ngalayo ekalat ban plia mau nong rem ya san phau teli ki Eklavya Model Residential School hang ni. Ka thong jongi kalong ban plia kumbah nyos pa teli kum kini ki school ha kelengkari. Bon ne kini ki Eklavya School kilasdang. Hinyo snam menchua ke sarkar ke jupenlut kumba saupau hajar tengka ha iwei kena bat mentala penkiau syakapalat silak tengka ki kena riulum ke liyo bon ki jing mentoi ke sarkar pedeng ka ai baibam ne ke scholarship syakumba laipau lak ngot ki samla riulum man ke snam la syemikilat ban penyaso ki samla riulum bat ki jing pulih ki kerdan bakam shalor bat ki jing wat benia hadian ke jing la luoj la thau tang Khat Prateli ki Tribal Research Institute. Henry hatang hapreng nyosnem labo thamai sakhandai teli ki institute. Paralog kaladon kejing e bakrau na kebenta ki khna ha ki emlang salang ki riulum. Ka ktien ka de kejing wet ha ka por puli. Menta ha ka National Education Policy bathamai la banjor halor kejing hikai ha ki ktien na jong. Ki khna jong ke emlang salang ki riulum ki la tikna banyo jing mentoi. Henmen bat para kejing treshitom ki riulum bat kejing treshitom jong baro kadai ke bor pantai ke India ke badan bor hagane ke por balat luj ngiong biang ya kane kejing kut jengmut bantrai met bat sngi menta ha ka Gaurav Diwas na ke benta ke buram lajong kejing sngo scam bat ke hok ki riulum habangi rakhe ke sngi khau Gandhi ya ke lengkho sngi khau Sardar Patel ya ke lengkho sngi khau Baba Saheb Ambedkar ya ka khatsan terek unai weng ka badai kelengkho sikha ulot Birsa Munda on rakhe ha barok wekari kom ka Gaurav Diwas manla kesnem sashisien nga ai kublei pi baro ra baro arteli kikti bat nga bat ong da ka bor baro Imslam mai India Imslam mai India Imslam mai India